hakim kising kalami kajinga thu khobor ka bapan khi ya ka parthai football bat ki pai ba ki kali atu shisha ka UEFA kala boycott ya ka FIFA bat ki ekta ki private investor akan ka video min batai sha ya kajing shisha ta nengkong patun ka boycott ka belajar shisha kajing ya kerja kami namar ba ka FIFA kala perkhat bandi benta na ki commercial right jo ka FIFA World Cup shaki private investor commercial right kamut ki hak ban kamai bisa na ka World Cup kum ka TV broadcasting right sponsorship merchandise pat we ki launching yo bisa ki private investor pat ki company ne ki kan hun ki badan bisa ki mathe tangka ki project pan yo banta na ki jing yo nong katin kan ni kala pelong ya ka UEFA ban pan pau ya ki jing persya ko ang baka World Cup kam dei ban long tangkalat kamai bisa jo ki company shimen ka berngam balada ka FIFA ka beteng ya ka ni jing tumo kala ban boycott ki jing le kai jo ka FIFA andre hadin ki jing persya ka baju ka FIFA kala pun sange ya ka ni jing tumo punta hadu mata empat don kanu ka boycott ka belajar shisha bat ki jing trelang jong ka FIFA bat ka UEFA kadang ni beteng